Cisingi hadian gajing jurep ya gajaka jong ka Shillong Cantonment Board kabadon markhap bat ka them motor halor gajing mi ikam sni bat gajing don gibriu besong basa bean ya gajaka mentak sni pat ka aprte yong na galiang ka new trap youth council hapo jelam jong president rang ba ka seng ba roy ku pa syndrome kalai bekendu yo CEO jong ka Shillong Cantonment Board bandawa bare wen weng no itu gibriu ki besong basa bean ya gajaka namar ba kite gibriu basa kimyo setiai kanu jingben na ka Shillong Cantonment Board Habakan sekolah football hadiah berdap dengan kendu CEO nak liang baroy oleh tu bagaimana kendu juga seng CEO kedai baik banweng yang itu gibriu besar bian yang kita cakap. Handai nak liang presiden juga seng ulang kat kum gaji tu jong CEO bagaimana cakap jong ke Cantonment Board kebetulan gibriu besar bian dan rus kiway pat keyboard kebapet kum ke army bat ke defense estate officer bat kini ke cakap besar bian ke hab ke jingpet jong ke DEO kebetulan ke office hakuhati. Shushu CEO le thuru ba ka defense estate officer kadan ka jingle mukaddama ban weng no ekite ki brek basa ka chaka baru CEO la pharu ka seng ba kan lei ba dikdu yo defense estate officer ubon ka office hakwati kumta na ka liang ka seng klapan da ka jing tho na CEO na ka banta ka ne ka kam haswa ba kinde ya ka badan kam Besong basa bean yang tu kata bat ka kum ka jing sautu ka jongi ka ni ka jaka ka hap po Shillong Cantonment Board ti hadian kata ngila wan menda ka sni bani kendu yo CEO jong ka Shillong Cantonment Board ringkat ka jing tho bandawa na ka Shillong Cantonment Board ba ka dei ban weng chi sundon ni kini gibriu na ka ni ka jaka namar ba kat kum ka jing sautu ka jongi kat kum ka jing tip ka jongi kini gibriu kila shu sa bean yang tu ka jaka klem kanu ka jing yo bor na ka Shillong Cantonment Board Di hadian mengilawan banyak kendu yo CEO ke bana kaliang ka jo la pensha ka long ba hapo ka Shillong Cantonment Board ki don arlai tili kwe pat ki bor ki bapet ya ki lengkot jaka hot ka hap hapo ka Shillong Cantonment Board re ka don ka jaka ka bapet ki army ka don ka jaka ka bapet ka defense estate officer ki da ka DEO bat kata ka defense estate officer ka office ka tong ka don hapo Guwahati Ti ula pentip ru yangi habai dei bakani ka jaka ka defense estate officer ki don hapdeng ka jingele ya ka kies na ka bantaban be kita gibriu na ka jaka ti bantip kambnia ya kata wong bangi hap ban lej lane bani kendu ya ka DEO office ka bodana po Guwahati ti nakaliang jong ka seng khnang bakan long official ka jing tho ka jongi ya ka ka bangi ngi tho nakaliang ka jongi menta ka singa po Shillong Cantonment Board ngila ong ya ka yau CEO bu dei ban panpai yangi da ka jing tho Kenang bangi nakaliang ka jongi kan long official bakum juru bangin sautu sya ka sinjam ka banang ni sakmat pat ka bangin shim te kata kalong ka jinga kren kumangi sautu himenta kalong bay kani ka jaka katu ka plot kade ka bapet da ka defense estate officer ya ka ba office ka don po Guwahati bat ka baar kalong ba ka don ka jinga le kies hapdeng ka defense estate officer bat kiway pat gibru ya ka ba nakaliang jong ka defense estate officer kila ai kies ban penmi no ek gibru na ka jaka te kat kum ka jingong ka jo ong ba umtip ya ka status jong ta ka kies ha la ayat kumnu ka ya te ban ya tip khamsa ya kata nakaliang jong ka seng hadin bangila yo ya ka jubab na CEO jong ka SMB jong ka Shillong Cantonment Board ngin salet pat ban ya kendu ya keyboard ki badai pet ya to ka jaka te kata ka dei ka jing kendu ka jongi marba kumangi ong ba hajing sya kat kum ka jing tip ka jongi ka dei ka jaka ka bahap Shillong Cantonment Board ngim tip bagi don sa kiwei pat keyboard ki bapet ya ki lengkot jaka te khnang ban ya sya ya ka jing tho kumangi ngi ai ka Cantonment Board ka Cantonment Board kan reply yangi hae ngi dei ban lej nang mangin yo ya ka jing sya tingin up ya ka reply ka bayo na po Cantonment Board hadin ka tangin salet bani kendu yo tau DEO lau don na po Guwahati nu don ang nonu le singin sa penbet pat ya ka singi lan ban ajing tho si keyboard badai pet ulah kula ringi tang hapo katu kan singi un sa ay ya ka reply ya ka city ka bangi ayo ya